te hendrai da poi election ngiram klem poi perkhat ka jingram jungi klem poi perkhat hoi hakabaning ngaso kendit te hendrai ondal awat pat eka jing shisha la lap ba pleng hapo moring keneng constituency ka jing job jong ka VPP ka banding kong hi ka daw ka de ka jing yarap jong ka TMC ka jing yarap jong ka TMC ban palut baro ekibrio jong ka parti jong ki ba ikiwe da kino kilenti ban pha ban kershan no ka VPP ka ba arpet de ka jing ruai ko mga so kan rum naneng ki ong bla shong shit pala ka jing ruai te kini ki arteli ki daw te habang ipet hakiwe ki constituency ru kalong kumta ka jing job jong TMC de na ka jing rap jong VPP te henry ka VPP kamla bantri kam shapo Goro Hills ka don bitang ka TMC ba ka NPP te ladapet ikini ki baro khai ki jingja kipin sakhi ba plan ka VPP kamdei ka parti ka ba napori khasi but upra khasi la benong di upra West Bengal kanit kabangi la lap hadin bangi la bishar bahai kini jinglong jingban habedi connection ka brang shudap te kata ka bangala ban kentho habedi kanika jinglong VPP West Bengal jinglong VPP ka durbula se la benong jongka TMC hapo rikhasi ka di ka VPP te lingba ki sakhi ki babon ki bangi la te kata hi lada habban yakun election lashim snem kum ki MDC nga so benong ba ngila itu iki opponent jungi kanum dan jing arta tienshu but lada day upra khasi la le si la bandan ke jing yakun hendai lada day upra West Bengal num shanslam kanang wan kajan mit ka bakmane phi bro khot ki pralog jonga hakan kajan mit ngakwa berkan kandidat spang ka VPP nga yo ya ki video ha ki YouTube channel ba pher ka ba ong ba ka VPP kadai ka VPP jong ka West Bengal lane ka ba wan na West Bengal upra jong ka West Bengal lane upra ba wan na West Bengal bat ka VPP kaya telang bat ka TMC ka ba wan na West Bengal hangam we hoj ngamla bantip ya ka ba shalandat henry hakajing sutu bat ka jing yo jonga marwe ngayo bat ngasau tu ba ka VPP kam don jingya trelang bat kano ka political party ka VPP kam shem one na West Bengal upra shem one na West Bengal ka VPP kadai na Meghalaya upra nari khasi jantia bat unong yalam ubadai ukhasi napo nongkrem constituency pinong upra one na West Bengal idon pun kipra ri khasi jantia pinong ka VPP ka wana na West Bengal ban sngap ya kita ki sakhi sebut ki baong bakaw ka VPP ka yarap ya ka TMC ka yarap ya ka VPP ban patah ya kata tapi kajing long brujung no ting ha ban yarap iwi kajing yarap kadon balai ha badon kam da yarapi bat haba itu ba uno bru shem jing jang ni ha ban yarap ti tang ba ban ya trelang TM ka VPP bat ka TMC nang ta sakawairu ki bru jong kari khasi jantia ukhasi penar ula don kacing kermen satang ha ka VPP bat hanga marwe de satang ka VPP ka bala ban keladur ya kari khasi jantia hi barogawe minom ya kren ya ka Goro Hills nganom kren sapang kata ka kajing sengsar kadal
kaba en sayalam daka VPP lada ka VPP kana miyok sensar hapo gajela kampare kata tangba lada ki yo majority kata kamut bungut ki MDC bungut ki MLA umdon kam ya ka bor sensar nomor kinong yak site kinong yaki kinong yak kren na kapenta ka hok chung pa kiladon jindala kala banyo sensar lete try kanrat karku kado ya kari kasi janti barakawai ino mi kren ya ka Garo Hills nomor hapo Garo Hills enom dan VPP but ara ki job majority kamot kibadai na ka VPP kila apa nih sensar nomor hapo rikasi janti yang idan tangan bakla dan live how handring teli kisit joki MLA nah taki MTC te kada job hakasnem haka election kabanwan joki MLA ara jar pupra but hakasnem kabanwan hausnem ubanwan kata kamut ara jar saw MTC election nada ki job majority kamut kajing hele kolong kebat kacu bor nakaliang kinong sensar pat nakaliang iba nakaliang persya banong ba KWPP kan saja no satang kan saja no hadim katokane por banong ya kata kajing ja bat ya kajing pomja inam lapan patai namar yo le sekan kam kan yo yo kan yo sensar pinong kumno ngati ba kinong yalam jong ka VPP kim don por ban pen pioneer ban pen kelak oke ban pen pioneer nang ta ban jubab but kinom kwa hero kinom kwa nomor kajing pen pioneer lane kajing kamlong karkom ko badai te ngaru ngam ong bang pen pioneer ne baba yu ka video tu pi kinom kumno habau yu video te hap keren hi lada dai social media kemudian penpai ke social media ada ni perakmat keduk perakmat do hap keren hi ke sisa ban shoot den ya ka VPP oh hana bakawan na ka naupo gas benggol upra wan gas benggol ka tri lang bat ki TMC kan saja no tengah hakikat to kan por ki bangsawan kata tepi lah bakla pi keren